Kini kilong hidkot ke bangas ngoltenat bha ki bakren shpang kitu ki buri ki struggle bat ka jing sheptieng. Ka Bible ka kren shibun bha na ka benta ka jing sheptieng. Sam kalong ka basis pa kat pra ka dukot ka ba san hadu hinyo ka ong. Nala ka jing pisa ngala khot kar pa di utrai ula shashkor yanga bat ula bu yanga ha ka jing kelut. Utrai uha ka liang jonga ngan om sheptieng. Ubriu ula bande ayu yanga. Utrai uha kaliang jonga hapadeng kita ki bayarap yanga. Namar kata ngan yo I yala kamon halor ki basyun yanga. Isaya kalong ka basop huwe kat khot ka bashpo ka ong. To what sheptieng me namar ngalong rengkat bad me. What smoma namar ngalong ublay jong me. Ngan pensyad bor ya me hoot ngan yarap ya me. Hoot ngan kersyan ya me da kakti kamon